Ha ka sien kaba nyngkong leit ïashim bynta ki rang bad ki thei lehkai kho kho ha ka junior category jong ka jylla Meghalaya kaba dei ka kynhun hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Kho Kho Association, ki la ïoh ban mihkhmat ïa ka jylla sha ka Second North East Zone Kho Kho Championship 2025 kaba la long ha ka shnong Tinsukia jong ka jylla Assam. Ïa kane ka lympung kaba lai sngi kaba la sdang ha ka 24 tarik u Lber bad kut noh ha ka 26 tarik u Lber 2025, la sakhi ïa ka jingwan ban shim bynta haduh hynñiew tylli ki jylla napoh ka thaiñ North East. Ïa kane ka lympung la pynlong da ka league system, ha kaba ka kynhun jong ka Meghalaya Kho Kho Association na ki kynthei ki la ïalehkai bha, hynrei ki la shah rem noh ha ka semi final pyrshah ïa ka Assam. Katba na ka liang ki shynrang pat ki la shah rem noh ha ka quarter final. U President ka Association u Bah Aibanri Kupar Syiemlieh u la pynpaw ba ka dei ka sien nyngkong ïa ki samla ïalehkai ha kane ka lympung bad la lehkai ruh hapoh ka madan carpet em ha madan phlang kaba la buh jingeh namar ki samla na Meghalaya kim pat ju lehkai ha kum kane ka jaka. Kumta ka la buh jingeh ïa ki, hynrei u la ong ba kane ka long ka jingpynkhreh ban ïoh ka lad ban lehkai hapoh ka jylla ban pynkhreh pat sa ïa ka Nation Games ha u snem 2027. Shuh shuh u la ai khublei ruh ïa u Sports Minister u Bah Shakliar Warjri uba la ai ka jingkyrshan ïa kane ka kynhun ban leit ïashim bynta. U la ïathuh ba na ka liang ki senior jong ka kynhun kin sa ïoh ban leit shim bynta ha ka national level kho kho ha nongbah Odisha, ha kaba u la pynpaw ïa ka jingkyrmen skhem ba ki samla kin lehkai bha. উৎসাহ জনোৱা আমাৰ অতিকে দৰকাৰ। এয়া মণিপুৰ টীম আগবাঢ়ি গৈছে। প্ৰথমতে ত্ৰিপুৰা, তাৰপিছতে নাগালেণ্ড, ইয়াৰ পিছত মণিপুৰ, এয়া ছিকিম, অৰুণাচল, এয়া অসমৰ আমাৰ ঘৰুৱা দল। Nga don hangne hapoh Tinsukia, ba dei hapoh Assam, বহু আশাৰে বাট চাই থকা na ka liang jong ka state ka jong ngi, Meghalaya Kho Kho Association. Ngi la ïa wan ban ïashim bynta ha ka Junior Kho Kho Championship jong ka তেওঁলোকে শেষ হাঁহি মাৰিব। খন্তেক সময়ৰ পাছতেই নিজ জিলালৈ এটি সুন্দৰ হাঁহিমুখীয়া বাৰ্তা লৈ যাব যে আমি উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল ভিত্তিত অনুষ্ঠিত হোৱা খো খো প্ৰতিযোগিতাত এটা ভাল স্থান দখল কৰি নিজৰ ৰাজ্যলৈ গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছো। খন্তেক সময়ৰ পাছতেই শেষ হাঁহি কোনখন ৰাজ্যই মাৰিব আমাৰ প্ৰত্যক্ষ হ'ব। আমাৰ সন্মানীয় অফিচিয়েলসকল, তেওঁলোক য'তে আছে, আমাৰ অস্থায়ীভাৱে নিৰ্মাণ কৰা এই কাৰ্যালয়ত আহি নিজ নিজ আসন গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছো। Jong ngi ban ïalehkai hajrong jong kane ka mat. Bad ngi ngeit skhem ba ha kawei pat ka por na ka liang jong ka state ka jong ngi ngin ïoh ban ïalehkai hajrong jong kane ka mat. Kumjuh ruh kan long kum kawei na ki lad ban pynkhreh na ka bynta ka National Games kaban long ha ka state ka jong ngi ha u snem 2027. Te ngi sngew ban ai khublei ïa u Sports Minister, Bah Shakliar Warjri, iba la ïarap ïa ngi lyngba jong kane ka jingwan ïashim bynta ka jong ngi ha kane ka North East Zone Kho Kho Championship. Bad mynta hi ngin mih noh nangne na Tinsukia bad lashai ka sngi ki senior players kin mih na ka state ka jong ngi bad ngin ïakynduh ha Guwahati, katba kine ki junior pat kin leit phai noh. Bad lashai ka sngi pat ki senior kin ïoh ban leit ïashim bynta ha ka national level kaban long hangthie ha ka nongbah Odisha, Puri. Kyrmen skhem ba ki khynnah jong ngi kin ïalehkai bha, kan long ka jingmyntoi ruh na ka bynta jong ki khynnah ki jong ngi.